Ka Meghalaya Indigenous Peoples Front ka la dawa na ka Khasi Hills Autonomous District Council ba kan pyntreikam noh ïa ka Land Holding Certificate kumba la pyntreikam ha ka Jaintia Hills Autonomous District Council, khnang ba ki paidbah kin ym ïakynduh jingeh ha kaba ïadei bad ka jingrem ka bai register khyndew lane jaka. Hadien ka jingwan ïakynduh ïa u Executive Member ba dei peit ïa ka tnat Land jong ka KHADC, u Bah Titus W Chyne, ha ka nohphai sngi nyngkong, u samla Donboklang Khongsit, General Secretary, u la ong ba ka jingwan ïakynduh ïa u EM ka tnat Land ban pyntreikam noh ïa ka Land Holding Certificate da ka KHADC, namar ki Land Holding Certificate ba la pynshisha da ka JHADC la ïoh jingithuh da ki bank bad la pdiang ïa ki. Shuh shuh u ong ba ki la ïakren ruh ban register ïa ki jaka ki puta, namar kum ka seng ka la ïohi ïa ka jingshah klon ki jaka ha ki jaka khappud. Halor kane ki la kyntu ïa ka KHADC ban register namar ki paidbah kiba bun kin wan, namar ka bai register hangne ka kham duna, bad lehse ki nongtrei jong ka kum ki surveyor kin ïoh ïa ki kam ban trei. Kum ka seng ki ong ba ki shaniah ha ka jingstad jong u Executive Member ban leh ïa kaba donkam, namar na ka liang jong ki ki la dep ban ai jingmut kaba bha tam sha ka Council. Ha kaba ïadei bad kane ka jingeh kaba kine ki trai ri trai muluk ka jong ngi ki ïatyngkhuh, khamtam ha kaba ïadei bad ka land. Te na ka por sha ka por ngi la ïohi ïa ka jingïakynduh jingeh ki trai ri trai muluk ka jong ngi ha kaba ïadei bad ka jingshah knieh shah klun jubor ki jaka puta. Ngi la ïohi ruh ïa ka jingeh kaba lada ki kwah ban apply kino kino ki loan, khamtam ki housing loan, ki hap ban leit sha ka state government ban register ïa la ki jaka ki jong ki. Te ka bai register ka long kaba rem. Te dei na kata ka daw ngi wan ban pynpaw khmat u EM in charge ïa ka land, Bah Titus, ba un pynrung noh ïa kane ka, ban pyntreikam noh ïa kane ka Land Holding Certificate kumba la pyntreikam ha JHADC. Namar hangtei JHADC hi ngi i ba kane ka Land Holding Certificate kine ki bank ki accept ïa kane ka Land Holding Certificate jong ka District Council. Katba hangne pat lada kino kino ki briew ki apply loan, la ka long housing loan ne kine kiwei kiwei, te kim accept ïa kane ka certificate kiba ki ïoh nangne. Te ki hap ban leit sha state government. Te kine ki paidbah jong ngi ki kynduh kum ïa kine ki jingeh. Namar ka bai register hangtei ka long kaba rem. Te ta ka daw ngi wan hangne ba ngin kyntu ïa u EM jong ka land ba un pyntreikam lang noh ïa kane ka Land Holding Certificate. Namar sha kine ki thaiñ Jaintia ki bank ki pdiang ïa kine ki certificate. Te hynrei katba hangne kam don. Te kumta ngi wan ban dawa napoh ka, na kane ka EC ba ki dei ban pyntreikam noh ïa kane ka Land Holding Certificate bad ba kan pynrung hi ma ka pat ïa kino kino ki kyndon kiba kham jylliew ha kaba ïadei bad kane. Ju ïohsngew na ka por sha ka por ba ka District Council lane ka State Government ka ju request ïa ki paidbah ba kin register ïa ki jaka ha State Government lane District Council. Te hynrei ngim ïohi pat ba kita ki dak ki shin kin treikam, ki shu long tang ka jingkyntu. Te kano ka lynti kaba ki kin wan, kim tip. Lada kin leit sha ka State Government, kumba nga la batai mynne, ka bai register ka rem palat. Te lada ngi la kyntu mynta ïa ka District Council ba lada ka leh ïa kane, nga tharai kiba bun hi ki paidbah ki kloi ba kin wan ban register hangne District Council. Namar ka bai register hangne ka kham duna. Te kawei ruh lehse kine ki nongtrei kiba don hapoh jong ka mo, kum kitu ki surveyor, lehse ki lah ban ïoh kam ki jam ba kin leit nangta ban, hynrei la shu shong thiah thai khlem kam khlem jam. Ta ka daw ngi wan ban kyrpad ïa u EM jong ka land, ba na ka liang u EM jong ka land hi u la shim khia bha ïa kane. U la pynpaw ruh lehse kan dei ka sien kaba nyngkong ba naduh ba ki shong hangne ba ngin wan ban pynsngew kum ïa kane ka jingeh. Te ngi sngewtynnat ba na ka liang jong Bah Titus ruh i la shim khia. Ka District Council kan shim ïa ka bor bad ka instruct ïa ki Syiem, ki Dolloi, ki Sordar, namar dei ma ka kaba ai bor ïa ki. Te ba kine pat ki Syiem, ki Sordar pat kin instruct ïa la ki jong ki rayot ki jong ki ba ka District Council mynta ka pdiang. Lehse ka la don kata ka lad ka lynti ïa ki ba kin register ki jaka. Te ngi la ong ruh ba ka bai register phim dei ban buh kaba rem namar khnang ba kan pynkloi ïa ki. Ngi sngewthuh hi ba ki paidbah thaiñ khappud ki kwah eh ban wan shane ban register ha la ka jong ka jylla, tangba tang na ka daw ba kam don ka lynti ïa ki. Ta ka daw ba kin suk, ki la shu leit, la ka leit sha Assam. Te dei kata ka daw ngi kwah ban pynthikna ba ka District Council hi ka dei ban pyntreikam mardor, ban pynstet ïa kane ka kam. Bad namar ba balei ïa mynta ngim pat kwah ban kren ïa u pud u sam, namar ba lada ngin ïakren khyndiat ïa u pud u sam ruh, lada ngim don kine ki documents kiba biang, te u map jong ngi un ym long shuh kumtu u map ba mynshuwa, u la kynriang lut. Te hynrei ngin shim beit noh na kine ki, kino kino ki jaka ba register hi, ka mut kato ka map. Te nga ngeit skhem hi ba ki paidbah kin ai jingtreilang, khamtam ha kiti ki thaiñ border, namar ki kwah hi ïa kata hi na ka liang ki paidbah, khamtam kita ki thaiñ border hi.